Kubelai pi barok ipin yang sengobhai pi sya katup kubor menta ke janmit. Para shwa bangin pa sya ki kubor ki babanya ngin ya pet shwai ki mat bakongsan. Penpau Menteri Rang Badu Keri ba ke India ka long kum ke Khmer jong ki Riti Senshari kentu badon kaman pen sapriang jingtip hapadeng ki breu syapang ke e-waste. Ajengiro Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi ha ke program Man Ki Baat ya ki pat reulom ki bayo pediang ya ke kusnam Padma Award ke emlang salang ki pat reulom ka long ke benta badon kam ha jong ke India. Pelat ka seng Kongres ya ka les bakhaddo jong ki kertong ki ban yakun ha ka assembly election on penyeng kertong ka seng na ka benta baro an repau teli ki syuki nong mikmat. Bat ke jingile kai ba ar jong ke T20 International hapadeng ke India bat New Zealand kan long ha Lucknow menta ka met tam ka ken hon New Zealand da ka wei la not ha ka limpong jong ka 3 match series. Ki kubor ki babnya Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi ulo ong ba ke India ke de ke Khmer jong ke Riti Senshar Patba da ke boong ba ke Riti Senshar Patba kala so thiet ha ki breu bat ha ke Riti dustur jong kinong India. Haba ajeng kren syakari ha kesien ba khandai punyo jong ke program Man Ki Baat ling ba ke All India Radio Modi ula penpau ba ke India ke de keri ke bahek tam ha ke liang ke Riti Senshar Patba ha ke perthai bat ke jinglong jong keri hi kalong lupa ha ke rukom Senshar Patba. Modi ula kren ru syapang ke e-waste bar ula ong ba ki kor ki bangi penon kam ha ke ni ke juk menta kini hi kin salong ki jabo bala tip kum ke e-waste ha ke lawai ke banwan. Menteri Rang Badu Keri ulo ong ru ba ka jingpenan kam ya ka e-waste ha ka rukom ka babha ka long kom ka jingpen kelas sentiu ya ki jabo jaban khachre ko kanchen. Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi menta ka sngi ha ka program Man Ki Baat jong ka sien ba khandai punyo ula kren syapang ka khusnam Padma Award ka bala penmena dangshen. Modi ula kren ru ba ha ka ne ka sien la don shibun ki jingpen pau syapang ki pat reulom kumju ru syapang ki breu ki be don benta bat ka jing im reulom. Ula ong ba bon ngut na ki reu pau khmat ki bala trai ha ka liang ka bai dei bat ka ktien ki pat reulom kum ka ktien toto ho kui kuvi bat manda ki la yo pediang ya khusnam Padma Award. Menteri Rang Badu Keri ulo ong ba ka emlang sa lang ki pat reulom ka dei ka benta ba kongsan ha ka kendo ka siap jong ka India bat ki Riti dustur jong ka. La ban kedaw hang ne ba unong ruai ka jela Meghalaya u rising bor kurkalang udai uwei na ki balayo pediang ya ka khusnam Padma Shri. समर्पित कर दिया वो सेवा भाव से अपने काम में लगे रहे और इसके लिए उन्हें कभी किसी पुरस्कार की आशा नहीं की। वो जिनके लिए काम कर रहे हैं उनके चेहरे का संतोष ही उनके लिए सबसे बड़ा अवार्ड है। ऐसे समर्पित लोगों को सम्मानित करके हम देशवासियों का गौरव बढ़ा है। Ha Shillong ki breu ki lai lumlang ha Gandhi Bunyadi Higher Secondary School Pinthor Umkra ban sngap ya ke jingkren jong Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi ha ke program Man Ki Baat jong ka sien ba khandai punyo ka balawan ling ba ko All India Radio. La sakhi ya ke jing snutana jong ki breu ban sngap ya ke jingkren Modi. Habakren bat ka Dodarshan Meghalaya iba M Kharkrang iba long inong aiktien ka seng BJP ka jilla ilaya ro ya Modi ubara shim kia ya bun ki mat nakabenta ban kintiu ya ka roy ka par jong keri lingba ka jingkren jong u ula kuntu ya Modi bo un kren syapang ka Meghalaya haki program Man Ki Baat ki ban long haki ne ki sngi banwan of development, and he has been going right up to the the smallest hamlet of the country. And my humble request to our beloved Prime Minister, perhaps at one point of time, maybe something on Meghalaya can also be taken up in this Man Ki Baat. This will give a great fillip and to the development of the state.
ka limpong jing rakhe kum ka daw ban pen pau ya ka jingkut no ka jing rakhe Republic Day ba saus ni lenter ya ka balatep kum ka beating the retreat ceremony la penlong ha Vijay Chowk ha New Delhi menta ka sngi la pentem ye ki jingtem sur ka India ha ka ne ka limpong jing rakhe la tem hadu arpho khandai tli ki jaj sur jingtem bas ngotanat da ki kinhon nongtem jong ki Sipai Army Navy Air Force ki Pulit bat ki Central Armed Police Force ka President ka balong ru ka kle do jong ka Sipai ka Draupadi Murmu u Menteri Rang Ba Adu Keri Narendra Modi bat u Menteri Katnat ki Kam Yadari u Rajnath Singh kilai sakhi ya ka ne ka jing rakhe u kertong jong ka seng All India Trinamool Congress na Jowai constituency u Andrew Shulai min ha ka atpapratarik u kila lingkot u layo pediang ya ka jing kershan na kinong yalam ka seng Congress bat na u sembut Menteri Rangba berim ka jela u ba RC lalu bat kumju na u nong yalam berim ka seng National People's Party bat na u MDC ka Jowai North u ba Bright Star Chermang ha ka bay day bat kini la penlong ya ka program ka belingkot haying sa jong ba Shulai ha Jowai kum kadak ban sedang no ya ka jingelap election uba lalu uba longru u MLA berim hadu sansin lenteru ong ba uba Shulai ulong ubre uba don bha ka jingkermen bat ki breu ki don kam ban jed ya u omtang na ka benta ka ne ka pateng ba menta henrai ha ki pateng ban wanru ha ka jingkren jong u uba Shulai ula kren shaphang ka sorkar MDA balalam khmat da ka seng NPP kham tam ha ka bay day bat ki mat ki bakta ya ka jilla bakan thop ya ka jing e bay kendu da ka jilla ha ka liang ki lat ai jing sumar ipatba myo di kan ni si kam hagi por machwa jing yo ki myo di kam hagi por yo hagi ne machwa ile woto woro ki kan au bido moyong au di kontrak au bido the club ini bro na pesa de bro kan ni hai te dau ta lang ni bro ni Kaseng Kongres kala pelat ya kalis ka bakadu ka badon ki kerteng jong ki kertong ki ban aireng ha ka jingjit nong mi khmat sya ka yeng dorbar thau an ka jela Meghalaya kalis bakhadu jong ki sangot ki kertong la yo ru ya ka jingmenjur na ka Central Election Committee men ha ka sni sajjan ki sangot ki kertong ki kenthop ya i Janika Siang Shai na Kleriat i Arbiangkam Kharsomat na Amlarem i Chireng Peter R Marak na Kharkutta i Dr Twil K Marak na Risu Bela Para Batkarla R Sangma na Raja Bala kaseng Kongres menaka arpsan terik ukela lingkot kala penbenai ka kerteng jong ki sanpusan ngut ki kertong ki ban aireng na ka benta ki hinreu fauteli ki syuki syaka yeng dorbar thau an ka jela ka jingjit nong mi khmat na ka benta ka jela Meghalaya la penbet ban penlong ha ka arpunyo terik rempang bat ka tarik ban penrung kerteng jong ki kertong kan long ha ka nyau terik rempang bat ka jingnyo ya ki vote kan long ha ka arterik uleber ha ka lempung ele kai cricket ka jingele kai baar jong ka T20 International hapdeng ke India bat New Zealand kan long ha Lucknow menta ka sngi ka jingele kai kan sedang ha ka por nyo buje janmit ha ka jingele kai baningkong jong ka T20 ka baladon hadu lightly ki lempung ele kai ka New Zealand kala pelem no ya ke India da artway run ha ranchi kane ka jingsha pelem ka pen i ya ka jingduna ha ka rukom kawang bol na kaliang ka kenhon jong ka India khamtam ka jingkawang bol hapdeng Arshdeep Singh bat Umran Malik kinong ele kai ka New Zealand pat baju tip kum ki kiwis kidang up kamang ban yo sa ka way pat ka jingjob kanang baken yo ban job suk ya ka India ha ka ne ka series dekat tungila poisha ka bukut jong ka thup khubor mata ka janmit khublei phi baro